Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kumba Julong Manla Usnem ka Kiang Nangbah Yasiat Khnam Memorial Society kala Kynmaw Burom ya ka Lyngkhuh Sngi ka basispan Rifulais Nem jong u Khlawait Kiang Nangbah ha ka jialang ka belalong ha Kiang Nangbah Memorial Park Madia Kemai Belai ha Sentuk Siar u kongsan hakanigasi udai u menteri ke sorkar jela u ba san bor sulai u belalong kum u kongsan ringkat ke jedon lang u doloi ka ilaka joai u ba pura mon kenjing kum u sembot kongsan bat kiwei Haswa ban pelong ya ka jelang u ba san bor ulalam khaman ban bo senti ha umat sanam jong u Kiang Nangbah bat penheru ya kalama jong kaseng La penpo penping ya kanigasi da ki jingroi bat ki jingshat tenrai kumju ka jingsam khusnam cha boro ki nongjob ha ki jingya ko bapher